balai tuk kana mi I jonga takada basta dan katalan apa me khalaya apa khasi nama ba khasi ora de penyap yo katalan na penyap tang khawai yo khawai to ka khasi pat kadang bo tengkai te takada bo ong no kumbara de penyap kala yo katalan ki khasi ba penyap tang ukto unang penyap kan de khasi de penyap ikato pat kadon pat kawai ka beriu ka babu tengkai do te kamu kato ka jing bo tengkai jongka babu ka aya ki persa te kamu ba ki khasi u khasi bo penyap yo klen u khasi u ne ti thuk khana me I jonga u khasi u penyap yo klen ba to klen u kala imbiang kamu ba haga jing mo jonga ro ka de be jo u khasi u bam do pra khasi nama ba sisi bo penyap yo klen kamu ba un distab na un dan chu mano ban un ja no ka jing ban kelang aja semai ban kelano ke jing im semai hei om kelashu ke jing im semai nama berdan kanong tengkai do bahadu dah kelabri undun dah katun biang kena to ila kelabri biang to ila kelabri biang to ila pando bre kamut ba ukhasi ubam do kadai shisha pat kata shisha pat kum hi lady boy, oh you want to see my dick. Bala ong ini I jonga em kabut ka desi syate ut khang la pelut be je ka dok than baro bat ka khasi ka dang bo tengkai mo ta ha ba khasi jongi ba penyap u thlen u khasi jongi bre nem tai de thlen pat ikla imbiang man pan do bre o dem mang to pat om dai u penyap yo thlen em to betul thlen ukla imbiang kamut om dai re bo thlen ukla imbiang man pan je ka dok bre to ka bi ban long mo tinga ro ngaling mo ala jong sine ngala bata pagi ya to I mi I jonga ban menta pa nga so to ya jong sine bata to bat kadai ka jing shisha om dai da ka bakai kadai ka jing shisha mi I jonga I ong kum ne ba utlim dan khmat shungoi I ka snam jong ki wei kamot baka tao tlim unchungoi e kasnan jong koi uyo bat khakun te kamot baki khasi ki ngoi e kasnam jong ki wei example ada ki khasi ki bam tane ki save ke ka video ko jonga kamot kin yo tane jong ki wei bakin that buram bakin share jong kamot ka to jing ki jitnam jong utlim kamot ba ka jisuk uchuyo uchubam ban unchubam like ba unchubam suk ngayo experience hana mi I le jong fitem ngayo experience hana mi I le jong ma bi I jong ha de riu hindai ha ma pe mi I jong ai ong kum ni mo ngai thu uthlim upar khlem da ki khmat unchubam ye ka snam jong ki we te kam mot ka ta ga jing mot ba uthlim upar da ki khmat ambau pada khmat ndai ushu par ban chungoi e ka snam jong ki we kamot bakito kinong selfie ka video jong aru kidai ki claim namar balai save claim da ka meaning claim da ka jubab claim da yakendu claim da itu su save ta man yo bai nong na pa itu but it's okay ka to ka de jing ba ndai na yo nang tur em kamot bak shula bamsuk kila shu bamsuk kumbau claim ru ula par hakjat ke jong phi ban jit ye ka snam ko jong phi ula shu bam suk ye ka snam klem dalit bella bakan mau basisin ka sni ladan uwei kiba ong no example ma jong phi adai ka nong war ta ma ha ka life jong om dan nong war ma kum phai hi re rondi are watak yang astut in private nganom tak ire mastud te kumbala ong no ma example uriu jatu uba klem tray klem kata uriu jatu uba klem tray klem ta klem daki app banmi nakamet ubriu uba jatu kamot kajing save rane kajing pen viral li ke video jong ki wai kam dai kajing suk ja bekiyo hiru kajing sitom tane kajing ka e na mentang jong ki I don't ngampa menithu
Henry ken mau bakum bala ong no ka kentin kiru temen ngate ngalong kum kiru temen em ngala patay fi bat ngoi wat ngoi ma ngate ngi thu yang ju sha uri jattu uthia halor kiding de me in jong pha de ko pa hey bro I will block you I know you don't have to do this lain nga ka so po jat me kwa bangan block ms tot ang wan ai